jing puli na kitab baning kong jang kisiem kalenong ka basipau kad khat ka baning kong hadu basipau haba kasiem kasheba kalayos ngaw ya kanam usulamon hakabayadei bat ka kerteng jong utrai kalawan man tenju eu da ki jing kali ki bae kalapoi ha Jerusalem bat shibun ba kinong bot nong ram lem bat ki ut ki bakit ki jing ubi bat shikat day kaksiar bat ki mau kordor bat enda kalawan shaw Solomon kalethu hau kat kabadon ha ka jing mut jongka bat Solomon ula jubab iki jing kali jongka baro amdani ei kabari naus iem ya kaba omla ban batai haka te habakas iem kasheba kaloi iya ka jing start baro jong Solomon ya ka yeng ba ulatay ya ka jing bam hakamiet jong u ya ka jakasyong jakasa jong kinokot kam jong u ya korkom syakri jong u ya ki jan riam jong ki ya kinongra khuri jong u bat ya ki jing terwat hang ki baula terwa ka yeng utrai kala shu domboj kom cha kala ong haus iem ka jing ethu kala long kabasisya ya kabang leos ngeu hari jonga shaphang ki kam ki jam jong phi bat ka jing start jong phi henry ngam shem ngai ya ka jing etho tat hadu bangalawan bat yo i ya ka lelaki jong ki khman bat akhmi wan marshi tengru om shem lai thu hanga ka jing start ba ka jing man bha jong phi ka palat liam ya ka jing etho bangalayo ngeu adi ka jing sok ki tanga jong phi adi ka jing sok ki shakri jong phi kibayang marbora khamat jong phi bat kibayo sngew ka jing start jong phi long bala ka khu trai blai jong phi ubala sngew bhai phi bat ubala pensyong ye phi halor ka khet Israel namar bau trai ulai ye ki Israel shijunam ula pelong se me phi papinduk bishar da ka hok bat ka jing le hok nangta kala ayo sim shispa arpho talen kaksiar bat shikat dai ba ki jing ubi bat ki mau kordor om ju poishu kat kata ka jing buon ki jing ubi kumba poi kini ki bakas iem kasheba kala ai house iem Solomon kaktien jong utrai kasam malai punyeu ka shintur jong bahok ka klei ya ka jing stan joy ti yala ka jing iem utrai shania au bat un sapek hi bat palong ka jing bha jong phi bakan tan shan kum ka jing shai badia ka hok jong ka kam jong phi kum ka sngi ha ka por shi teng sngi ka shintur jong ubahok ka khlei ya ka jing stan ka shintur jong bahok ka khlei ya ka jing stan wal thle jong u kraniak ka bade ka anyu blei jong u ka don ha ka do no jong u ya ka jing jam jong u en sapalai na ka jing jenthun ka shintur jong bahok ka khlei ya ka jing stan henry no try ka wan ka jing pan em ya ki bahok ka kot baskem jong ki ha ka por jenjar utrai uyarap eki bat upalai eki upalai bat upen em eki na ki rusneo naba ki pedri shau ka shintur jong bahok ka khlei ya ka jing stan ka jing plena gospel bakhot kat kum Markus kalenong bahnyeu ka dikhat ka bakhat saw ka dubar pulai ujisu lakhot biang shalade yo pai ba bat ulaong haki to ngap yenga phi baro bat to ngau thu amdon ka ei na baru brieu kabarung hapo jong u kabala ban pencenget yu ban bandai kita kiba mi na briu ken kiba pencenget yu habaula le drong hapo yeng bad ulai ino yu pai ba kisnran jong u gila kali yu shaphang kani ka pharshi teul ong haki hato phiru philong kiba khlem jing sngo thu hato phim yo i ba ka ei kabarung hau briu na shabar kamla ban pencenget yu namar karung om syaka do no jong u henry syaka kpo jong u bat kami no shabar kum chaw la pen bana ba ki jing bam baro kilong ki bakhut
nang trau la ong kat ka ba mi nau briu ka dei ka ta ken ka ba pentinget eu briu na ba na syapo na ka do not ubriu kimi ki jing perkhat ki basneu ka jing brai ka do ka tu ka thiem ka jing paniap briu ka jing klem ka jing khwan la lot ka jing ko iu ka jing syukor ka jing auria ka jing bishni ka jing thatrong ka jing sarong ka jing mutlab biet bat kini ki jing sneu kimi na syapo bat ki pentinget yau briu ka gospel jang utrai